Na ai ku place nan thamai padap jingkar khoi pi baro khot ki para bangai ki lok ki jor ki bahaying ki balsa bat ya pi baro ki parlo ki ba subscribe bat ki ba page ya gane channel na duai ba play un kurku kerpangi pi ba pindio ya kemat ke ba kot ke ba khia bat un kurku ya ki kam ki ti jo pi bat tham ta le ba un kurku ya ke jinglong ba kanja man sim jo pi ba pinang la ban it kam ba ya play mental bandia ka ba pi yu umrishwa ka kubas nan thamaya ka ne ka snan ka dei la ka ktin ka jong play ka ba pan kan mau ni ba play la da pan kran ni ki kantin ha Joshua da ka ba ong yu wat shap tin la ne wat nam nok man se na mar nga utrai play jong me na long rin ka lem ban me kat sia ba mele Tila bersiap bikin ki kentil ki jong play ho Joshua maka kitab jong Joshua kalau kebenar kong kedekot ke pakanai kane gede ke kentil jong ke jing pensilur jong play batkum ke jing pensilur ke bani yo no play ngin sian ni ka sen jam da ke jingen ban jam syakalawai ke bau play ulang penkrek na ke bentar jongi kalau baik apa play na penkrek ng benta jungi kadai kajing pelak nuat lagi kenjeri jong usatan kajing pentia ya kajing parliament bat mensi kajing pendat ya kajing dan kam lagi yikisan ki jungi bat haka imnang kasalan nang taka senjam jong kajing kabangin sian ro ya karai baduduk mentau usnan ubat mai nang duk pasdang jong une usnan kijing ya pat kijing ya pra kijing dom ya skutu jing no ching sisan kin long ki bayat pet no haka kerteng ujisu namar kadang kijing pelat haka kerteng jong o ya ro ya utrai usnam arpo arpuai udah usnam bakam per lagi wai pada kisnan ki balalet no namar badan pun na plenjungi ki balado no ya ki kam ki jam ya ka kamai kaji ya ke jingkot jingkia bat bono na breng jongi ki baladu na wat ya ki bai ki bathon ki jongi ki babon na breng jongi ni hapan dia dan bagi umat thang ndai ai mo ya play pa bawat ha breng ki ki jingto jingkermen u play ula long ke jingkermen ke jongi ngimtet ka ai ke banjia ya kalasai ndai habani ya jangkat bat u play babat ya kalasai ke jongi ngin yat rengkat batu daka jing snuskan baka lasya ke jongi kadam hakikti jong ublay kikun Israel kidai ki breu ki ba ublay ulajit kerpan Henry wat lakata ki haban ya lang baki lanti khoro khoram bat haka jing yat lanti jongki kila ur kila kalamno rewat lakata ublay dan i yaki bat uya don rengkat bat ki hapan ya lenti lang baki ris ya ki reklau ki basyet ki baklot ki hapan jam sesilian ke Jordan haswa bakin rung isya karikanan bat ublay ulang long lem bat ki Joshua ula ong haki patma ki ba uyalam ula ong haki penkuat yalade namar lasyai ublay unai yaki kamba hapdeng jompi pila pensiam na ka kitab jong Joshua kalau balai ke dekat pasar kikun Israel kila kongo ya ka jing petha Joshua kumta kila penkhut yalade na ka banta kata ka kamba kamba ublay ulah berlai hapdeng joki kila penkerpang bat kila penkentang yalade kila sombat kila sakut yaki jan ki jongki nang ta kila senret yaki daka snam bat la penslet yaki daka umpnyang bat ro kila kiar naki kam snopha ki kiar naki kam snopha ki ban penhon yaka jingkwa kadok joki nambar baki kwa ban pelet jingmun petang shop play kane kade ke jingpen krai ki joki bakin yo I kata ka kamba kamba ublay penkrai yaki naga benta kalasai kajing penkut hane ka thau ya kajing penkentang ya lade ban syakri hatrai
Nanta ka jing sat ya ki jan ka thau ya ka jing kan khu jani ya de na ka ta ka batngit ka bajus na ka jing im ka jani ka batngit ka thau ya ki kampong ki bani na teple ka jing singlet snang ka thau bagi dai ban pan ma bat ban priang ya ka jing ma ha bagi priang ya ka snang ujisu ka bala ban sat khu jani na ki popara ka jing kan slat pniang ka thau ya sim bakun bawan banyara ban pendak habagi khot ya ban trai ka jing ka jami ki khun Israel kila penkentang penkhut ya de bat kila penkre ban yo I kata ka kamba ka ba ublai unle hakasi ka balasai namar bakila ko ngo yo blai kumta ka kamba ka jia habaki kami ka wa Jordan kijak jengki kim sem laji badaba usim jeng kari kanan berkiwai pada kisim bamarjak kiyo snow ya ka ai ka ba ublai ulai ka bentaki kun Israel hapo ka wa Jordan kidap ka jing snow shatin bajing snow kanyo nantangi tip baki kun Israel kilayok bandrung hapo kari kanan kum kinong jok bat kilayok kenti ya kata kari ka ba ublai ulakular na ka benta ka joki kumba ka ktien jung blai ka khot ye ki kun Israel ban penkhot ye lade na ka benta ka kamba ka ba ublai unsak pen I ki kumta to ai bang maniru in penkhot ye lade da ka bagi kala ka bamut bat I phaino na ki kampong bat priang yo jisu bat syaro ye ubo un suncha ha ka jing em ka jami kumta ning yo I ye ki kamba ki ban saja ha ka jing em ka jami ublai udiak ban kerku kapan dia ki barok khot ki para banget ki para parajo ban ublai uniara yangi bagi nak ban penku ya lade bagi nak ban penkentang ya lade namar hakas ki ka balasai ublai unsalai ya ka kamba ya ki kamba nak benta choki